hakanegi ukirish Bakhuid tongin duwai nagabinda shailang kongs do badon hapadeng ke jimpang ke jing shitam duwai nagabinda bulbet Anthony Jarwa badega Sngi kha jongi mendaga Sngi duwai nagabinda bai yai bha tilang renja menyaga jingkoi jingkia Berlais Pak Laitïa. Wan baroko and men go para. Wan yaro jing is ne jing ha. Jing ikram Sngi ya Jisu nagabinda kanega step ba kabor Jisu kanang traikam halo jongi vai pai vai nginang IT karpang yagi jingang nur jongi baro bau Jisun penseizo yagi jing tumu jongi ke jing don kam jongi nginang IT yagi longing longsem jongi kam karpang mintaga Sngi kadba mi puson halor ke longing longsem hagi jimpule baro ni bandra ya bahar ke jingang nur jongi ke jing sausi jongi jing jinjar jongi iduai kam kar pangru nagabinda ka mega bible convention iduai nagabinda ka Sngi ka balait naga jing slap ba utrayun pinrkyang ya kanega mariang knamba bun ngut ki ba trang banwan kindup yo banwan shimenda iduai ru nagabinda brother Sajid unangyala palemba jongu bun gibrik nyamad Jisu barga jingkoi jingkya met banmensia ha kerteng upa baru kon baru mensim Bakhuid amen ka jinga e jongo trai jongi Jesus Christ barga jingi jongo blai lem barga jinga silak jongo mensim Bakhuid kindon rengkat bat pi barra rengkat bat hiru ko himen ko para tongin sangesh por men kusalai halaki pop barro ki bangilale kam dame ke pop ke bangila le persha e ka suk ka sign par ka jingatli jongi inga sem le se na mar ka jing saron jongi na mar ka ki jing thala jongi bon sin ngi pincha buram yala ka jongi inga sem na mar man ki inga sem kalonga sign dur bar ka jing kwa jongu blai ma man ki inga sem ngi de ben yo mar ya Jisu pat bon sin ngi bujingai u Jisu na ka jingim jongi ngila kran bein ngila tarais niu ngila artatin bad ngila lebun ki kam auria ka ba pensausi ya ka saindur jongo balai ka saindur Bakhuid jongo balai idwai na gabinda ki kon ki tigi jongi lese ngem shimla sumar bha ye ki kumbangi deben sumar pigi kimi ki pa duwai panmap na gabinda ki por baro pim shimla ai nuksa babha bante ya ki yinga sem babha ha ka jingim champi duwai na gabinda ka jing map ka jonguk trai wa pindup la ben kintiu burom ya ka longing longsem
nama ngi baharo ngi im hala haki inga sem jongi kalam ki inga sem ngim don jingi to kabor jisu kana pen kuid yang iminta jisu be id map yangi sait kuid yangi dakas nampa kardor jame kumjur yaki inga sem jongi yaki bayit batoin jongi habang ilale popper sha yaki bayit batoin jongi ilale popper sha yame nga pala how play badan bor baro adira pi ko immen ko para bangalale pop shibun daki jim parkar daki tin daki kam daki jingle kle daki jingle palat jonga daki jingle palat jonga daka jingle palat bakrab jonga na markata na karpadia ka Maria Bakhuid kabay sa katay suti ya kiangel bat kiri kui badia pi ko himmen ko para banduay na gabinda jonga how try ublay jongi ublay badon bor baro ni sene yangi badandala map ike pop jongi unyalam yangi shaga jingi mbam jikut amen can not go play his nginya duwai ngi duwai naga benda ka sukha sain haga parte ngiai beteng ben duwai naga benda kari Israel bad naga benda baru kiri ba marjan ba kabor jungo ble kan van rajingsu haga taka tain barokawai ngi duwai ru naga benda kibriyo ki bajingjar hagini gi por namar ka jing slap ba utrai unang isune ya barok inong rep iduairu
Nagabinda, kiba pangi beshitam, kiba tiaha ki hospital, kiba karpadi yang iban duwai nagabinda jagi, iban rai kiba harus au jisuminda, bakin dup ya mad ya kabor ba perlajung utrai, hakamet kapar jagi. Di duwai nagabinda ki longing long sem jagi, bakan don ke jingsuk haki inga sem, Thohdieng kimi ki pa bat ki kon gikti barro, ba kinang pinseizo ya ke jingi utrai, haka nuksa ba bahajangki. Ni duwai nagabinda kami ka Bible Convention, nagabinda brother, uban sa wan yalap, pari yalam yang isya ke jing duwai, ba kinigisngi, kilonggisngi balait na ke jing shit, jing slap barro, ba kibriu kinyoban wan bunmod, ban snap ya ke tino try. Koblay ba don bor barro ba yim junam, uba haka jingid baslay jame me palat liam ban iya ki jing dawa bat ka jingang nod jong kito ki bakar padi me to tekar hai halo jangi ya ga jingis ne jame ba men map ya kaba ka jingat teplem kating bat me men ai ya kaba ka jing dawa kam nod ban pan da utrai jangi Jesus Christ kun jame uba im bat sensha rengkat bat me Haga jingelang kawe jungamen siem Bakhuid ublay junam la junam. Amen. Kajing puli naga kitab Genesis. Kalanong kabaar kadkhot khatpra terter hadu ar posau. Te utrai ublay ulaong. Kam long kababha ba ubreu un im marwe. Ngan saay nong yarap ba yadei na kapenta jong u. Kumta utrai ublay ulathau na ka khandau ya kenjam rat baro jong kalum kawa bat ya ki kenja sim baro kiba asui. Bar ulawan lam yaki syau breu ba unpej en ai kerteng ayu yaki. Te kumta kano ka kerteng ba breu ulakhot ya uno ujintau ba im kata kalong ka kerteng jong u. Ubreu ula ai kerteng yaki jinri baro. Yaki sim kasuny bad yaki merat baro jong kalum kawa henrei ubreu syap henrei ya ubreu pat syam nong yarab badai badu. Kumta utrai ublay ula penyo thia jelang ya ubreu. Bat katba udang yo thia ula sei kawe kasing krung jong u bat ula pendap yaka jaka jongka da kado. Kasing krung kaba utrai ublay ula sei na ubreu ula penlong kabreu bat ula wanlam yaka sha ubreu. Hang ta ubreu ula ong. Kane khaddu kalong kasing na kising jonga bat kado na kado jonga. En sakhot yaka kabreu na ba lasei yaka na ubreu na markata ubreu un ino yala ukpa bat yala kakmi bat un sno bat la katengah kumta kin kelalong kawe kado kaktin utrai. Sam cispa rupra nomor praspa sakulai. Praspa sakulai.
Kacing pulih nak kasih syaki Hebrew. Ko para ngi bayau Jisu ya uba na kabenta kendiat pon lapen long kam po banyak ki angan. Lapen pong pangsingan da kanam bat kaburam namar kacing sya stem hadu kacing yam. Bakumta da kacing ai ublei unmat ya kacing yam na kabenta ukun bendriu baro. Namar kalong kapadai ya uta ubala na kabenta jong bada ubaki ki baro kilong haba wan ya lambun ba kikun sya kaburam un penlong ya nong ya lam jong kacing penim jong ki ubajanai ning ba kacing sya stem namar uta ubapen kentang badia kita ki ban sya pen kentang baro ki don kaju uju upa namar kata umle ran ban khot Eki kipara Kaktian jong try Isongo ya blay. Hallelujah. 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 Kaktian jong me kalong kajing sisya ko try. Open kentang yang hakajing sisya. Haleluya. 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 Utrai undon reng kad bat pim. Kajimpuli na ka gospel Bakhuid kat kumu Markus. Kaburam hame katrai. Ki Parisi kilawan bad ban tinju ya ujisu kila kili. Hato kabit ya ubriu baun pelait yala katinga. Ula jubab yaki Moses ula hukum ayu yapi. Kila ong Moses ula sya ya ubriu banto ya kakot ya pelait bad ban pa no ya ka tengah. Henry Jesu la ong haki namar ka jinge donu jambi ula to hapi ya kane ka hukum Henry nadu bastang ka parte ublay ula tao yaki shinrang bat kinde ti nakane ka daw ubriun ino yala upa bad yala ka kami badun yaso bala ka tengah bad ki arngut kinyalang kawe ka do Kumda Kim Long Shu ar Henry Kawe kado Namar kata Ya kata kaba uble ula pinya solang Ubriyu umde ban pinya kalad Yanda kila ya don hapo ying Kisinran kila kili biang yawu Syapang kane kakam Te ula ong haki Uno ubriyu uba pelait yala katengah
Badu shim tengah da kawai pat uklim persya ialah ke tengah. Balada kano ka beriu kapelait ialah utengah. Bad ka shim tengah da uwai pat ka klim. Ki beriu kilawan yalam iaki kina syau kenamba un kata yaki. Henry Yesenran kila mayaki haba ujisu ula yoi yakata ula dom badula ang halage senran sha baki kinarit kinwanshanga wat kang yaki namar kahima ubale kade yakum kine sishanga ong happy bajaru bampidiang ya kahima ubale kum ukin arit unam yo rung haka nangda ula kudup yaki kina halaka sangdi badula kerku yaki da kababu ialah kikti halo jengki. Ka gospel jong utrai Kazira ya mega Chris. Ko himen kepada bayit ha utrai Jesus Christ. Minda kasngi ke jimpuson halor ke tinu bale kalong halor ka jinkordor bat ka saindur jongo bale halor manlaki yingasem ka tinu bale ka kadau hangi ba uble udon ka jimmut ka bakam kerpang nagabenda manlaki longing longsem manlaki longing longsem kadon haka donur jongobale naka jingsle ka donur jongobale naka jingid bapalat ubale ulatau ya ubriu bad kabriu badu lakwa babaro kinialong kawe kiniatali haki ingasem namar kalam ke ingasem kalam ke jingatali upa bad ka kami kayingasem kanum roy ke jait benrio kanum roy lada ngi yo iya ke jimbun paid haka parte menda kade namar ka saindur jongo bale haba we buryo bat kawai ka buryo kila yarai ben yalong kawai haka ba kaletlut ya ke jingya per kabadon hapadeng jongi ujisu ukod uwering lemba ka gospel bangide ban penne but kindiu yaka jingid haka jingem jongi katshaba omdon ka jingid ubale katshaba omdon ka jinglong ubale hangda kadon ka jingjot hangda kadon ka jingya pai hangda kadon ka jingya kajia hangda kadon ka jingya per jingmot born sin ladang pe saudong jongi Nios ngo shapangi kana jonki inga sem kila jot. Nios ngo shapangi buryu ki ba shong klim. Nios ngo shapangi kun ki ba kalalong ki kun sweat. Nios ngo shapangi longome longopa ki ino ye ki kun nagabinda ka jingsno ba jonga parte. Nios ngo shapangi inga sem kila jaburam namar kila kalat yakane ka saindur jongo bole haka jingim chunky. Tengidi ban longi bas ngongo barabor habangi puson shapangi ingasem namar ngi baro ngi don haka jingmut kaba kerpang jongo bale haba piki longomi longopa pi puson shapangi ingasem pide ban ngokumen namar bale pilong ki bayir jongo bale namar ubale ukod uwer ya man la paiwe piki longomi longopa banyak terelang bat ka sain dur jongo balai ban pinroy ya ka parte nakata ka daw ko himmen ko para habang ila yusno naka kitab Genesis kumno ublay ula angnod kumno ublay ula trang kumno ublay ula mudur ban taw ya ubryo kumno ublay ula yo I ya ka jingsno marwe jongo ublay upay ya ka jinglong jongi iwe pa iwe uble uyo I Lord ya ke jing sausi jongi uble uyo I ju Lord ya ke jimpar ka jongi
Uble uyo ilut ya kalaway jongi. Haba uble ula pe dia u Adam. Ula yo i ba udang marwe. Uble shua ba u Adam ula snow ba udang marwe. Mano bala yo i ningkong ya ka jinglong marwe jongu. Mano ba yo i ningkong ya ka jing kwa jongu hapo jongu. Bade uble. Shua bangin snow kano ka jing snow. Ko himen ko parakin mau. Uble ulayo i lupa yaka jinkwa jongi. Uble uyo i lupa yaka jimpar ka jongi. Uble yo i lupa yaka jingdon kam jongi. Tangka wengi don kam. Bandon ka mensiam banyatrelang badu ble. Tangkaningi don kam haka jingim jongi. Ban teya ki ingasem. Ban penbaya ki ingasem. Kongo ya uble. Yai ringkat badu. Bad ma upat. Un penbiang na dong shadong kabangi don kam haka jingim jongi. Kane kalanga kubor kabangi dang yusno naka Genesis. Naka bastang jonga parte uble ula angnur palad ula saindur ya ki ingasem. Haba pi ki bas ngap iya nga. Pideben sngavuto baka boru uble ka trekam man ka por haka jingim jompi. Ka jingdon uble ka don ha malla ki ingasem. Habang ngim snovutu ya kane ka jingdon uble haka jingim jongi. Haki ingasem jongi. Ngipin kalat na ka jingid uble. Kumba ujisu ong. Uble ula saindur ba ushinrang bat kende kide mallong kawai. Bat kane kade ka jinkwa jong uble. Henry lada uno uburiyo, kano kaburiyo, balong ka daw ban penkalat ya kane ka saindur jong uble, kaya ka ban sajya ha ka donu jong uble, ngi pensaw si ya uble. Man ki jimpalay tenga, namar kano ka daw, ka pensaw si palat ya uble, ban ya kita ki buriyo arngot. Bonsin ngiyos no siapang ki jimpalay tengah kamdam lele hakane ka por hakane ka jukka ba menta bon ki shikurim kirai ban yapalay tengah namar kim yadeji mot namar ba kim shem ka jingid batikana jongo bale haka jingim chonki Henry pidiban sautu shisin la penkantang ya ka jingid jompi daka sacrament pimdeshu armud pilong kawai namar piwanrung hakane ka jinglong kabayar jongo bale kabakendup yangi banlong ki kon jongo bale bad ki manla ki ingasem balate bala pinwan dur namar kane ka jutang jong ka jingid hakaba uwe shinrang bad kawai ka kende kelate kabamot ka jingim jongki kalong ka jingidu bale ka ingasem jongki ka janai but ka penjanai dakane ka jingid jonga baneng shisin la penjanai da ka jingid jongo bale ngimla shu ban katha ya ka burom jongo bale shisin bang yopdiang ya ka sacrament jingante korem Kayinga sen kamdeshu jumpi, kayinga sen kan kerlalong ka jong ubale. Ladangi kata ya kata ka burom bat ka jingid bat ka jingkui jong ubale. Namar kano ka daw barit kabami ha ka donut ha ka mensiam jongi ka kata si sundon ya ka burom jong ubale. Nakata ka daw naka shiti jo Shitisha ki Hebrew ngiyos ngaw ujisu ula wanra ya kaburam hakane ka parte haba ula pendrit yalade haka jinglong uburiyo haba ula shim ya ka dur ka dar jong uburiyo ban shongsa batngi ula pinpo yalade kampo ban ya ki angel ban penjanai ya ka jingim jong uburiyo ublay udon tang kawe ka jingkwa halor ka parte kalong kane ban penjanai ya ka jingim brio bad kumno ublay penjanai ka jingim brio kade lemba ki ingasem namar lada omdon ki ingasem omdon kon lada omdon ki ingasem badap daga jingsuk omdon ka dur ka daru blay ngin kerlalong dujok pin ban haba omdon jingid haba omdon jingkoid
haba don jingya teli, haba don ka mensiam banya map, ngi pelong ya ki ingasem kum no pat, ngi pelong ki ingasem kum dujok, kalas kan stang banya serim bat ka dujok. Haba don bon ki jinghuri hura ha ki ingasem, ngi pinsniu dur ya ki ingasem, ngi pinsniu dur ya ka beneng, ngi pinsniu dur ya ka sain dur jongo bole, ngi pinja kelia penban ya ka jingkuid ka ba uble ulabu ha ka donur ha ka mensiam jong man paiwe ki balong ka dakot jong ka ingasem. Ka ingasem ka ba mod ki kemi ki pa rengkat bat ki kon nius ngoron aka gospel ni don ro ki kon ki long ki so jong ka jingid ubale ka ba pinwan dur hangi namar ka jingid ubale ka roy hapo uwe ubriu ka we ka briu lada klam roy kane ka jingid hapo jongi kin perkat yalade ki kwan yalade kata ka jingkwan yalade shimet ka jingkwan yalade shimet ka kan kalalong ka jing auria bat ka jing barai pinpan henry ka jingkwa jongu bole haba kastang ban trekam kata ka jinglong jongki kan kalalong ka jingid ka bajanai bat ha kata ka jingid ki kimi ki pa ki pidiang ye ki kon haba don jingid bole ki kimi ki pa ki shikurim ki kindai ya ki kon nagataka daw minda ladangi peit habon ki new generation ki ingasem ni ong new generation ingasem kim treshu banya trelang badu bele kumpa ki kimi ki pa temen ki laya trelang badu bele ha ki new generation ingasem ki kwan yalade ki kwan pisa ki kwan comfort ki kwan ya ka pleasure ya ka jing snowba ki kwan ya ka jing light luit haba la sas sha sen shar da kum ki ni ka jing long kaya ka bak jia ki kinyot ya ka sain dur jongo bale ki kentai ya ka sain dur jongo bale ki kentai ya ki kon bad ki snow ki kwa snow light luit ki benchet ya ki kameram shashiliang ujisu lele kumno ula shashitom ban kindiu burom ya man pa iway ban job ha ka jingim jongi ban longi ba yo burom na ubale ngide ban yai lempa ka jing shashitom haba uppa bat ka kami kiya menjur ban yai lemba ka jing shashitom war lada ki don ki jing duk ki daw jong ka jing duk babun jai ki kermen ki shania ki aiti tilli tillan ha ubale da ka ba kermen ya ubale ula jid ya ubale ubala penkantang unang ruban peit ya ka jingdon kam jong ki ingasem hangda ka bor ubale kan trekam hangda ka burom ubale kan man hiar bad lemba ka jing shashitam ubale un kindi burom mallaki ingasem nagataka daw ko himen ko para habangi puson halor ki ingasem ngidi ben soto kadelemba ka jingkongo kadelemba ka jingai tilud iveya pat hakane ka sain dur jongo bale ngi kinti burom obale man ki ingasem kideben kinti burom ya obale man ki ingasem badeben treshitom ban penne ya ka burom obale hakata ki ingasem ka burom obale kan roy stet habangi don ki kun haba don ki kun ki ba shashkor ya ka sur jongo bale haba itu haba snautu haba ki snautu ya ka sur jongo bale kumno kila ban snautu ya ka sur jongo bale kade lemba kimi ki pa ki ba riu bale lemba ki kimi ki pa ki ba kuid ha ka mensiam lemba kimi ki pa ki ba ya trelang bado bale what happened ki jingshitam babun chai hangda uble unkin de boram badu jisu kran shai kadan ngimde bandon kano ka daw ban pinja buram iau ngimde bandon kano ka daw ban pensausi ya oble ngimde ban sha kino ki jimlin basiniu ban rum hakinga sem jongi balong ka daw ban pelai tengah
Ngide ben wad barobor yakidau bapenya so yangi. Ngimde ben wad yakidau bapen kalad yangi. Ngimde ben wad yakidau bapen chot yangi. Henrengide ben wad yakidau bate yangi. Te biang yangi. Rengkat badu jisu, rengkat bad kamet bamayan jongu kris kalong ro kabalang. Malaki ingasem kadon ka jingket kili ha kabalang. Malaki ingasem kadon ka jingket kili ha ke dekot shaka dekot bamayan jongu kris namar manga ban mapi ngilong gi dekot jong kamet bamayan jongu kris. Habangi ngi wad kano kalindi kendriang kaba pinwad yangi ya ka jingsno ba jong perte ngi pentingit ya ka met bamayan jongu kris piki kimiki pa piki longo pa piki kon samla pide ben kitkli ya ka ne ka kamera pidon ka jingkit kli ka bakya halo jampi pidon ka linkor ka bakya halo jampi ban ba rengkat badu Jesu habapi ba ya ke lingkor rengkat badu Jesu ke lingkor jambi kan kerlalang ke besting bad basuk habapi ba ya ke lingkor kalam ke jingkongu u Jesu kalam ke jingaiti ha u Jesu ke lingkor jambi kan kerlalang ki bakiatam ha ke jingem jambi ai ba u Jesu unang kerko yapi u Jesu unang shimdi pura yapi u Jesu unang penkantang yapi u Jesu unang pensle yapi ba pelong shisha ki kun ba seizo ha ka jingem jampi ko himmen ko para tongin duai ha ka ne ka por da ka bas ngongo ya u Jesu naga binda ki ingasem ni duai naga binda ka jimpar sa jung men siam Bakhuid ha ka jingem jangi ni duai naga binda ka jim pensle jung men siam Bakhuid halor ki ingasem jangi ni nang ngongo ya u Jesu naga binda ki bayid ba toin jangi piki kimiki pa pi snap yanga snongo nagabenda upa snongo nagabenda ka kami snongo nagabenda ki kon balaka lemba ka jingya trelang jambi piru pilom batte yakabeneng lemba ka jingsha shitom jambi lada don kano ka jingvit ha ka jingem jambi piki bas ngap yanga aiti hau Jesu ya kita ki jingtut ya kita ki jing sosi ya kita ki dau jang ka jingchot krampa u Jesu ulaban te biang yapi sashasin halor jangu halor ka met bamayan jangu kanamba ka yinga sem jampi kalong kum ka yinga sem han Nazareth badap da ka jingid uble ko Jesu beid karku kardo yangi baro kiba snap yakatino bale kiba pinbriang yakatino bale kiba shimkia yakatino bale ha ka jingim janki baro kiba duai ha ka ne ka kelipman kinangyo ya ka jinga ya ka jingarku halo junki bambaro ki ingasem kin kalalong ki ingasem ki Bakhuid ha ka jingem junki ha ki ingasem junki ha ki kamgi jam junki enyaro ya utrai Jesus Christ ko himen ko para tongin playa ka jingait ka jungi bangin ang karpadi av Jesu banam pen roy yang iway pa iway kata ka jingkwa banya trailang ban ka balang bad ki inga sem jungi ai span rupuai
tongin pai shau trai uble ubadap daga jingis ne yangi babaro mangi inyo jingar ko ka jinga e halo jangi halar ki inga sem jangi halar ka balang baro ka we daga jings ngaurit men siam tongin karpad hakama tu trai ba undup pindap shoin ya ka jingim jangi ya ka donu jangi daga jinga e janga bane Nakabantao pa Bakhuid jungi Bishop jungi kilingdo bat katekis bekinale kat bala ban penlong king kisam Kristan basisha padeng kibreu bala pen kamti jing suma sukher jungi ngi karpa de me ko trai nakabanta kanne karpe Kristan jungi bakito ki bala shong kurim kisngo thu ya lag kamram jungi bakinya em hakajing suk paramaki ngi karpa de me ko trai nakabanta ki samla kan the basin rang jungi bakin penlong ya kayeng kasem bathamai jungi katkum kusandur jong ublei ngi karpa de me ko trai nakabanta ki yeng kisam balapra bau trai unis nei kimi kpa balaklat bajaki konikti jongki ngi karpa de me ko trai nakabenta giyeng kisam Kristan baro bekidon barabor ya ukris agiyeng kisam joki lingba gajing duai pejigim Kristan gajongki ngi karpa de me kotrai ablay ko pangis ngongo yame bamela tao yangi padmela bu yangi haki ingasem padmela pengantang yaka pediang kotrai yagi jingkar pa jangi nagabinda ki himmen ki para jangi ki batray shitam ki bashashitam halake jangi ingasem rangat bat ki kun men ken dia buram iki baro lemba ka jingis ne jame kramba lemba ka jingai sha jangi kindup wanra ya kaburam ha kane ka perte bat ka balang ipan ya kane dau kris utrai jangim Amen. Laitïa Prapuai. ya duai ko himen ko para baga jengkiria jonga bajampi kallong ka bapriang hun hau blay upa badon bor barom Thohdieng ko try ni karpad ya ke jingkinia kiba mamehi melatseng labu daki hukum jame but daki ni ki jimaya Bakhuid ya ki bangitarwa kum ga jingshakri bade hok jangi tosngosane ban pende pura hangi
ya ka jimpen kuit jang ka jing sius pa jame da u Chris utrai jangim Amen. utrai undon rengka bat pim to kentiu ya la ki donut tongin aingu ya utrai uble jangim da shisha kalong ka bashong hot bat ka bade ka deiti jangi bat ka jimpe nim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame ko kinrat ko pa Bakhuid ko ble badan bor bat bam jikut lemba utrai jangi Jesus Christ nama da ka jingka yawu wala pintim mai ya ka jinglom bruyu barim ba da ka jingsha shitom jangu wala pindam no ya ke pop jangi da ka jimmi pa jangu na ki baya wala pli ya ka lindi sha ka jingim bam jikut ba da ka ba ukyu shame kopa wala pli wang ya ki kardop ka bening ba damar kata rengat bat ka kinhon jagi angel bat ki rikuit ngirwa ya ka jingwa ya ro ya me ba ngi pen bana kalem sangem Bakhuid, Usim dan baru lagi Leng bat bertegi arwailah Kajing ya Hosana Hosana syajong Tongin ya mad ya ka jingkuit saudang jangi tongin ya mad ya ka jingkuit hapo jangi kadba ngilaruai ya ka jingruai uzana burom ya uble ubadon hapadeng jangi lemba kane ka jing ya mad tongin trang ya umensiam Bakhuid halo jangi halor ki inga sem jangi hapo ki inga sem jangi halor ki bayid batoin jangi ai ba ka bor janga jingkuit kanang yai sen sharia barro inang aiti lada don kino ki dekot jangi inga sem bala jingai na kanega jingkoi do play bakin wan paino bakin pediang biang kanega jingkot jango play ben imkoid ai jisu unang kudup yang i vai pai vai minda kat bangi duai naga binda ga jimpen karla ya upo bat ka wain shaka met bat ka snam jango babara mangi ini alam kawe bat ka met ba mayan jangu Chris lemba umen siem Bakhuid dashisha melong Bakhuid kotrai katamay jang ka jingkoid barrom namar katangi karpadiame to pen kuit pen kantang yakini ki jing tarwa jangi da ka ba pa ye umen siem jame kum ka umje halo janki bakin kerlalong iangi kamet barkasnam jangotrai jangi o Jesus Christ hakapor baladino yavu badala ka mons ngabha ulapdiang ya ka jingsha shitom ulashem ya uppo badda kabaingo yame ulakdia yavu badula ai halake senran u Toshim batobam na kane pi baro namar kane kalong ka medjanga ya kaba enaiti naga benda jumpi Hakaju kerukam enda lala yabam ulashim ya kakuri
Bada ka ba ingo biang yame ula ayaka hala ki senran u om. Toshim batodi na kane pihi baro. Namar kane kalonga kuri janga snam janga. Janga jutang batte mai bad bam jikut. Ya ka ben pen me naga benda jumpi. Ba naga benda ki babon. Naga benda ka jimap ya ki pop. Tole ya kane ban kan mau iangam. Kosnam bakardor jango Chris. To pen koid yangi. Pen koid ya ki men siem hadim pen koid. Pen koid pen kia ya ki bapang gi bashitam bara. Ya da yangi nau bamen na ki kalam. Ka jingmaya jongka jinge. Namar kata, ngi ke bapen menda ya ka jingia barga jimmi pa jungu. Ngi tarwa hame ko Taïew po janga jingim, barya ka kuri janga jimpenim. Ngi da aingu aidem, namar mela new yangi ki babit ban yang hakama jome barban shakriya me. Da ka bas ngeverit ngi karpadia me, bangi ke bayo benda hakamet barga snam ukris, ngilong ke bela penyateli kawe da umen siyem Bakhuid. Takin mau ko Taïew ka balang jome, kabala priang hasatala ka partay, pato penjana ya ka haka jingin, rengkat bado Francis upa Bakhuid jangi, Wilbert Marwenu Bishop jangi, but baro ki lingdo bat ki riniam. Takin mau lemroi ki himmen ki parashin rang bat kinde, ki bala yutia da ka bakermen ya ka jimmi pan, badia baro ki bala klat no haka jingisne jamme, Thohdieng ya ki shaga jingshai ka kama jamme. To isne yangi barang ikar padia me. Barengkat bat kamaria teisoti Bakhuid, ka kami jango bale, u Joso Bakhuid kurim janga, ki apostol Bakhuid, u Francis disease Bakhuid, bat baru ki rikuid, ki bala pensomaya me pateng la pateng. Ngilong ki babit, ban yo bintalem haga jingim bam jekut, bat banginira, bat pendon buram ya me, da ukun jamme, u Jesus Christ. Dawu lembadu badhawu, kanlong hamay ublay upa badon board, haka jingelong kawe jung men siem Bakhuid, barro kaburom bad ka jingero, junom la junom. Amen. Ko himmen ko paratong induwai da ka jingay, kumpaw Jesu laki kayangi, iwan rai ka jingang nur jungi barro, niduwai nagabinda, kiinga sem balajot balapra. Don buon ki himmen ki para jangi ki balong ke da ban pinchot ya ka sukka sain jangi inga sem don ki inga sem bara bashong ha ka kinram namar ka jimbuai tanglang jongupa bar ka jimbam ya sngotulang bat kimi kipa bat don ro ki kun ki bangop ha ki jingdi drug bat kiwe ki jing sinio ni wan rai ki baro bau jisu unangi sine ya baro ki inga sem kumjuru ya ki inga sem jangi vai pa iwai ni duairu nagabinta ke jingkoi jingkia jongi bayir batoin don ki inga sen ki basonsi ki basno do jingkarmen namar ki bayir batoin jongi ki pang ki shitam don ki bapelod ya ki pisa ka tengka ha ka ben sumar ya ki ni ai tiro ya barro ki jingkol mar janga parte menda bangin don jingsuk ni duai nagabinta ki nompop pakin kala ka bamot ni duai nagabinta ka mega bible convention ba ka bor jesu nampau ha ki brio barro bat kam dame ngidwai bautrai un isne yangi padun pensange yakaslap ba bara ki brio ki bawan kinyo shimenda shirhem kopa jengim kamaning kamong ka Bakhuid kerteng jome
kan main ka hi ma jame ka long ka mon jame ha kin do kumba habani to ai ingi minda ka jim ham jangi ka bahala kasni patama ingi kren khan jagi kumbangi rungi map ye ka beles niu yangi badwa delam ingi shaka jim pen shai en rate of light ingi na ka basiniu top light ingi karpat ko trai na ka jing siniu barra ha ka jing spoon jame to ai jing suk jing sign ha ka sngi jangi kramba da ka jing arab ka jing isne jame ngi light bara bona ka pop ban ngi yo jing da na ka jing jen jar barra kadbang idang up kamelin dia ka jing karamen Bakhuid but ka jing wan pa jong u nom penim jangi u Jesu Christ Kotrai Jesu Christ meu bala ong ha ki apostol jame ka jing suk ngai happy ka jing suk janga nga ai happy what pe de ki pop jangi Henry ka jing e janga balang jame but ha ka jing spoon jame tai hakaya ka jing suk pat ka jing etele ka we kat kum ka mon jame mame uba im bada basensha genom la genom amen ka jing suk utrai kandon bara bo renka bat pim dap da ka jing edu Christ to ngin yai markelia Hakumi ukun lambro jango bale Hakumi bakit no ka pop janga parte suketo ke bala korsha ka jinga wai jango ukun lambro kamet berkesenam jango Chris kan ria nasha ka jingin bam cekut
Sngo yame Namar ka jingir spon jame Kaba melate se halu jangi Vai pai vai lemba ka negi yu kirish Bakhuid Lemba ka met bagas nam jango kon jame Mela pen gandang yangi Mela pen koin yangi Mela snap isne yangi Jisu bayin Shimdi pura Man lagi longing longse Man lagi himen ke para ki bashimen da hakane ka mas Bakhuid ki bas shong hanne hakaman jame but ki bas shong jingai halaki yogi ngase ki don ki bappa ki bashita ki don ki bas ngosi ki don ki bas ngoli ngamen si don ki bang ngop hagi jingdi ba bonjai don ki bang ngop hagi jimrein basini ba bonjai don ki bas ngau kolmar hagi ngase don ki kon ki bas ngau kenjas ngau marwe yeso kener lakak te jame hal aur bar ki kon jame ki ba duai ki bashimen da hakane ka mas Bakhuid Ai ba ka bor jame na maniyar halo jangi vai pai vai menda ai ba kenang yo mar yame ka sacha sina ka jingem jangi ko jisu vai pen kala ka ba mod ye genom pap bagen kendit pentri yo no aba me god ngam me very ni vai pai vai ban man pai biang shame jisu karko kardo yangi baro pen koid yangi baro taya ka partai baro ka vai taya ka mariam baro ka vai kadba ki nong rep ki lenga men siam aba ka nang jore ka slam jisu ta ya bar ka rap ka yang jangi ben kod yangi ya da yangi sumar yangi jisu ben koi ben kia yangi tau to ma yangi hallelujah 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 Jesus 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 ai bor yangi vai pai vai pen kandam but pen kod ya kalongi laksem jangi be kradia ubammen na kinga sem ke dau janga jingya pai ka dau janga jingdom ka jimbeta ka dau janga jing tarai sniu baro ka vai Jesus beno ya kita baro beno ya kita ke men siam bam koid baro na kinga sem jangi hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 to nginia duwai to ai ko blei badan bor baro ba en pen kalain but pen kadang pura dagit sakramen ki bangila yopedia kramba nginia kelalong syakata kaba ngibam da ukris utrai jangim Amen. utrai undon rengka datpim ngu ya ka kli bat ker pediang kerpang ya ke jinggar ku halor ki inga sem jampi utrai un kerku kardo ya pi badun suma suker ya pi Amen. to ka kamat jungu kan ting shine happy badun peni happy ya ke jingis ne jungum Amen. to un pe di dia pi badunai happy ya ke jingsuk ka jungum Amen. bad ka jinggar ku jungu balai badan bor baro uppa barukon badu men siam Bakhuid un hiar halo jumpi bad unsa bad pi junam Amen. ki leisuk ban pen bana ya ka kubar babha jungu trai da ka jingim ka jumpi Isangu Yablay. Laitïa Alpusan. Laitïa
Jesus Christ, Nama Jemawa.